Unongwan RTI ke jelau ba disparsing rani lawan cakmat ban pentip skipai ba ya ka ega ba ulalap pat syam lingba ke jeng wat RTI ke jeng u ha ka baide ba ke jing don jong ki jaka di ki khindo sarkar ha ka nongba pat ke jing te ya ki slam trikam ni ki office jong ki seng sign berthai ha bakran bikilar pathai kubor ba disparsing rani ulai thu ba kat kum ka RTI ka ega ba ulap pat usyam ka long ba ka seng trikam jong ka NPP la shutei be anya ka kata klan dayo ya ke jingbet de ke NOC ke bapaka now deputy commissioner Shusho laong bakat kum ka RTI ka soskola resoy hapreng DC ba ka NPP ka long ba anom la ban pom i gideng de bantay ya ka slam trekam ne ka office klan dayo jingbet kat kum ka RTI ka blapan du ba disparsing laong ba kini ki eke baro lale klan dayo jingbet Henry Kamat ka bakam kerpang ba banyetip hangni ka long bakat kum ka soskolar blai soy hapreng ki aryang mamla Kajing abat de long srai yak ni jaka ne ka khando ka long pa ka NPP kan pat ya ka life host nem ha ka jing siyo ko balong tang shispa khat something ka ha ka shisnem RTI pangapan namta ka tai ka office jong ka NPP yang tai po Hajan Residential jong Chief Justice of Meghalaya habi dei batai ka RTI pangapan nang kong yang apan ka bangayo ka report ka de ka arpwe ka de artli gane arpwe Julai arjapuar kane ka Katkum kani ka report ka point number 3 ngapan ya ka deed of issuing of permission stroke NOC for starting the work and zero copy of permission. Kan ma kani mo zero copy of permission with detailed information including number of floor. Te habide kani ka RTI hangne ka pau ba kima yang ta ka zero copy of permission. Nane photocopy ka bangapan ya ka permission ka bala issue syaka perti NPP. Di habide bagani ka number lain ngalapan kawe ka RTI haka khadwe tarik Jun araja arfual limba ka online RTI kema khadwe tarik Jun araja arfual limba ka online RTI ya hadin live na ngayo akan report minta ngayo khandai tarik September araja arfual tikani ka RTI ngapan Katkom kindon juga Meghalaya building Meghalaya building notification khandai tarik nai balai arjar huai Katkom kani ka Meghalaya building section 3A3 kano ki beri ki papan permission ki dei ban ai ka drawing structure ke building plan submit by the official of the National Party for building permission to erect and construct NPP office building at Bibar Road near Chief Justice Residence of building te habede bagane te ki ai kan ka report hne te ki don ka DPR ne ka DPR hne ka jingpe hne ka biang habede ba ka ar pade ka pangapan habede bagane ki dokumen namta ban submit haswa ban yo permission kane buron kamba ki dokumen namta ban submit haswa ban yo permission kane ka katkom ka building by law dated kandaitik naibala arjuwe which is clearly mentioned about the information accompanying application for building permission like documentary evidence of plot ownership, site plan, building plan, general specification, seismic certificate. In this connection, I request you to provide photocopy of all the necessity as noted in the requirement in Schedule A4 submitted by the official of the Meghalaya NPP. Tihabede bagani ka information bangapan ka baar kalong ba onda lapo hang type office hang type ki penkela ya kani ka information ka bangapan mga hane hajing siya ngapan ya ki dokumen bat gini ki ba submit haswa ban ai permission ki ai ki hangne ki repeat ban ya kani ka bangapan ha ka balai ka bang ai ki seal list patal ane ka list copy pata to the undersigned kani hajing siya kani ka question number 3 ndri kani number 3 kira mana kambal tu te habide bagane ka ba ar ki ai man kane ka sim as abab ka bala enclose kana number 1 ka bangapan habide bagane ka building bylaw te habide bagane building bylaw hangne ki kot kisla lo i hangne ki kot kisla ban submit hangne kiwe na du ka seismic certificate na ta ka drawing ka DPR ro khoi hangne ka biang hanre ki jingdu na hangne Kajing duna hanya
ka jingduna hangne ka long ba kat kum ka list agreement ba DC ka ba kami kemana kat kum ka list document ba DC hangne la syo syai ba kini kinong chimwai kimla ban pen klem yuding ta number 1 kimla ban pen klem yau ding badon hang tai po jaka klem ka jingbit DC kata kemut chua ban submit ya ha chua ban submit ya application ban submit apa muda de ban submit ka ne ka no si na u DC kata number 1 number 2 kadai hangne la tho ba that the list shall not construct any building shed or other structure hangne la tho ka ne ka list agreement ba DC shall not construct any building shed or other structure or alter the external structure of any building erected on the said land without the permission of the deputy commissioner. Kidon ki RTI ki ba yaha ba katai ka office. Nungkong ya kwa bana ne kalong kalor ka RTI bangayo na po office jung DC. Hawide ba kajing pan jung aya ki ya kajing don ke area jung jaka sarkar ne ka ribulan hapo Shillong. Te hawide ba kane katkum ka report bangayo haka arpo santarik akos arjar hual ke thu yang ba jaka ga ribulan ka badon hapo is kasihil kadon lais pa prapundai hektar kamut kalong si akar si hajar akar duna ti habidai baka list kaba kiyo jaka hadu menta ba yo jaka hakni ka korumen lan kadai ka parti benangkong dekat SHPDP plot 61 located Alam Mukra area Lai Hajar, BJP area Lai Hajar, NCP area Lai Hajar, Meghalaya Pradesh Congress Shipho Hajar, kini for Bishop Cotton Road, nanta NPP Shipho Hajar, hapo European Ward opposite BSNL Kota, ke UDP kayo Shipho Hajar square feet Halai Mukra. Ti habede berkiba thamai ki bapan jakana sarkar nam taban chna office kemenangkong kade ka jingpan jo kane ka land for office of commissioner for person and disability Meghalaya Shillong kabar kade ka land for Meghalaya college teacher association kini di jinggerpat nam tan panjakai sarkar kabalai kade nam ta ka office community hall of Lower Smere Dobar Hall nanta ka basau de ka land of construction of residential quarter for officer staff of the Office of Subsidiary Ministry of Home Affairs Government of India. But kabasan kadai kabapan naka PDF na mantaban sina office. Kita kadai ki don takani ka material ka submit na ka office jong MPP kum ka building kum ka plan ka seismic certificate ka permission ni mat hadu minta empat yo. Kum na takay yung building ta kayeng. Kum na ka building kayeng. Lada yaki beriu ki usniu usnong peniap tiat senong nama apa peniap jadi bagi usniu degi jingkeli yaki ni ki beriu jong sarkar ki le ba an gumne upai ba am le amno tam upai ba so thu ya katan le amno yaki ni ki beriu ki bale ba an lada kim le ba an bale kim submit yaki ni ki annexure aku paying dokumen saka muda aswa banyo permission namar bangapan yang permission copy of Xerox permission hangne ka RTI ka bangapan ka bangayo ka arkuwe tarik Julai arajar puar hangne ngapan Xerox copy of permission hangne claim ai yang Xerox copy kita kata ka body language jong ni ka RTI ka pa ba ka NPP office ang tay hadu menta kam padi of permission ban ya thu yo DC ba hangne QI yang ba issue of permission ka dai aku bi sumbat araja arpau ngan kali UDC hato nakaliang jung pila IM ganosi nam taban sina building kata namang kong PI nosi ban kot igidi kata namar bat kumta tetela sya ngan submit biang sakwe kata ar ban clear sendon ya ka jing arta tien jong pa iba ya katai ka office NPP hang tai shwa ban le kan no la kan sya hani kan list kan agreement kimla ban pen claim uding kimla ban sina building claim ke jing bit jong DC kan la kan sya ha kan agreement te kum pushkan ma yo pi ba kani ke jaka jong kudong cloud ka kud hejing sha ka list ko akut khat khandai spa an rupa ka list
tat doa kas government of Meghalaya government of India kanang siu ya bai wai pe de kan ter bai wai kana hon rifo nang siu san phu tangka sakit kurnong klau ribusan nang siu san phu tangka sakit kurnong klau thos nang kat kendai spa rifu nyero nang siu san phu tangka sakit kurnong klau kat kendai spa rifu kendai nang siu san phu tangka sakit kurnong klau nyu pusan nang siu san phu tangka sakit kurnong klau kalas payment ka bagsiu sakit kurnong klau ka dei hau kat kendai spa nyu punyo kani ka dokumen ka pensya ba ka jaka hapo social long ka debe ka jaka jong kurnong klau ka list ka laku dos nam kat kendai spa rifuar ka daw udusi namla ban aidu ya khendau shano klemdon NOC kat kom kani ka ba yo RTI ne klemdon ka NOC ka ba include ka ba IDC ka number 1 ka de ka NOC na mata pen klem wi ya uding number 2 ka de ka NOC na mata ban snai building klemdon hapo ka RTI ka banga yo na tai nam hu da nei ka bat ka haba menrat halo kani agreement ngan ya thu ep ba kani ka agreement ka de na mata lai post name ka agreement ka de na mata lai post name ha ka jing siu ka ba tang chi spa khat san na ka snem ka dor ka bai wai ha na mata lai post name ha ka jing siu na mata chi spa khat san teng ka snem ba ka ne ka parti NPP ka de ban siu shau DC ka jingli ka long ba balai ka revenue lan kamla ban ais ndon ni ka jaka upai ba re bentit ne balai ka revenue lan lengba BC ma be BC be custodian head na mata ka revenue lan hapo shalong mar ka revenue lan so shalong ka de haba khambu ni ka de ka jaka jo ikut nong klau balai wais po ka queen of England haka 10 tarik Disember kat praspa Andrew Pulai lengbau o be nong klau kadiga ribunan bal aiwa ini di material ni te kane ka ribunan kadiga jaka jo kurong klau namar ba kadiga lislan habau disi wai shano rumah abrai du jaka